Hai gibalang shalom hagaparish kejongi. Teknik sungai dalam turun GP dalam negara kami Malaysia. Kau dan sungai dalam Henry belum asisten bersih jumi dan kalau itu Malaysia ngapun ini pada perbaikan bersih dalam negara kami kami itu di message negara yang jompi berada di syurga ini itu orang yang Malaysia juga kan sini negara yang jompi.
Komisiam na sunu ya boleh ukpa ba peneng upulong yang aban im rengkat bat kaki bibi kabanga ie ubari basumar yang ya kisni kijing im kijong naru ublay undar rengkat batnya silenter kijing im kijong ngadai ka kong dunia rani napo nakabalang sinong mau plang naka sub district Marbisu bat nak parish Marbisu masungu ru ek paris pris ki banadu kapor ka bamansua kat hadu kini kipor ki bamanta ki balasya ngau bhayangi ki bibi benginya chaprang ha kajing sakri ki jongi yaw blai yak tien ki jong blai ke ka ki bibi ka jingmat jongka kalong kenhuan balang barin ta kani ki bibi habang lasdang ya ki bibi katsim ka kataru ya ki jingmat ki jing perkat ki jongi ka jebieng ki jongi ka bangin trengin kita da ka jing jajai ka ketien ka thaliet ki jongi ka bangin keren ru kalong ni dai banlong ki bajai jai ka ki bibi hi ka hikai yangi bat dai makahi ka balang automatic ban penya ya ki jing im ki jongi ki mensiem ki do nuot jongi ru ni dai ni long ki bejem nuot bat ki bajai jai ha ka jing ya dai ki jongi bat ki wei ka ki bibi kam dan jing sarong kam dan jing pihuin kam dan jing bisni ka ki bibi kam pedang bat kam dan jaka ka ki bibi ka pelong ini mangin rung haki yeng ki sem jong ki paramacan ki paramarpa ki badai ki paramansim ksiar paramansim rupa ha ka bangi rung haki ni pensong thu haki ni ayaki ya ka jing hikai ka bejanai ni pensong thu yaki bin pa bin kat hadu bangin dala sisya ban pen rung yaki ban yo ya ka baptisma bakuat ha ka balang katolik bakuat ni rung haki yeng ki sem jeng ki beduk batoy ni ai ka jing arab eki kat bangi got la ka bo ha ka yap ha ka im ha ka pang ha stom ni yai don rengkat bat ki ni rung haki yeng ki sem jeng ki beduk ki batoy ni ai ni arab lem ya ki sembo jing bang ni pet lem ki duli bu jing bam jong ki ni pet lem ye ki thir bu khaw jong ki yo le se ki long ki bathali bat ki suda deng ni da pendap mer bat pinslei syon ya kum kata kalong ye ni ki bibi ni let ha ki yeng ki besya le ben ki besya iben ha ki beipan ki besya nyon ben ha ki beipan ngim ju azan ba ki wei kin le ben bat kin iben bat kin nyau ben ya kum kata ka yeng re ni ki bibi bor ni dan hasnda jong kata ka yeng ni ai ki jing pentingan ye ki ni ai ki jing pensingan ye ki bat bor ni long ki bahajan ki jong ki bat ni long ru ka ki bibi ka long ka kemim siem na ka menta ki yeng ki bejanjar ki beduk batai bat ki besem lanot dekat du ngas ngau kum ban ong ban kentu ban kan pham kum kan nong yalam ke bibi to ken ha ka paris ke jong ngin nang ya peroi ngin ya sem ya kan ka kamram ka badai ka kerdan ka bakhli tam bat ka pus ka bakhli tam ban pen bana bat ban pen preng ya ka tien ke jong blai namar ka tien ke jong blai hi ka pelong yangi kum kata ka syarak kajing sya ya kajing im kajongi habang ngijam ki kijat jongi ngijam da kajing sotu ngijam da kajing sya kijing mat kijing perkat ki jongi ki ke bibi ki long borbor ki bas start ki bas syampang bat ki long ke borbor ki ba kloy ban jubab ya ki kijing ki bai kendu ha kajing im jang ki marjan marpa ni ke bibi ngim ju benuat bor kapor ni buan ni pahu ban sya skor ya kidup kirangli ya ki besem sipa ha kajing im kajongki namar kata ngidon sibuan ba ki parlok ki beyajan bat ngi datang kat ni ki jing batai bat ki mat puson ki bang pasyan nangi ki bibi